Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka liang jong ki nongrep bad khamtam kumjuh ruh na ka bynta ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ki nongrep hi baroh kawei ha ka jylla. Na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la hiar ha kane ka shnong Phlang Diloin, haba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa ki nongrep bad ngi la ïathir, ngi la ïaphylliew jingmut halor ki jingeh ki jong ki. Kawei na ki jingeh kaba ki la pynpaw na ka liang jong ki nongrep ha kane ka thaiñ Phlang Diloin hi baroh kawei, ka dei ha kaba ïadei bad ka jingbymneh shuh jong une u soh Niamtra ha u Diengsoh. Ha ka jingshisha kum kane ka por mynta u dang dei u November, ngi dang dei ban ïohi ïa ki soh kum ki ksiar ki ban don ha ki sla dieng ki ban phuh ha kane ka thaiñ. Te hynrei ngi sngewsih ban ong ba u soh Niamtra ngim ïohi shuh mynta, namar um neh shuh ha u dieng. Naduh u bnai October, naduh u bnai September u la sdang ïa ka ban hap. Te lada ngi ih ruh un ym lah ïa ka ban kheit. Te ka wanrah ka jingduhnong, ngi la hap ban kheit la ka kheit. Te halor kane ka jingeh kaba ki nongrep ki la ïakynduh, ngi la ïaphylliew jingmut bad ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ka unit hangne hapoh Phlang Diloin ryngkat bad ngi, ngin sa ïakynduh ïa ki bor sorkar ba kin wan ban wad bniah halor kaei ka daw ka la pynlong ïa une u soh Niamtra ba un hap noh shiteng por bad kaba wanrah pat ïa ka jingduhnong ïa u nongrep. Kaba ar ba ki nongrep ki ïakynduh ha kane ka thaiñ ka dei ha kaba ïadei bad ka um. Ka irrigation, kumba ngi tip, ka um ka dei kawei kaba kongsan tam na bynta ka rep ka riang. Te ka jingbymbiang ïa ki irrigation project kiba biang, kane ka wanrah jingeh ïa ki nongrep. Te halor kane ruh na ka liang jong ka unit ryngkat bad ngi ngin sa pyrshang ban ïakren bad ka irrigation department bad ki DHO bad na water resources ba kumno ki dei ban pynbiang ïa kine ki um ki wah kiba dei bad kine ki thaiñ ki jong ngi. Sa kawei pat kane ka shnong ka long kaba eh bha kaba dei bad ka lynti ka syngkien. Ka surok ruh ka long shisha kaba sniew. Nangta bad ïa kine ki jaka ki footpath lane ki lynti ïaid ki ban leit sha ki jaka rep ruh ka long kaba jngai. Te ngi donkam ban kit ban bah, kim biang ki lynti ki syngkien. Te halor kane ruh ngi donkam ban pynbha ïa ki lynti ki ïaid ki jat ki ban leit sha ki jaka rep. Bad kumjuh ruh lehse khamtam ba ngin kit ngin bah ïa ki ma ki jong ngi, ngim lait surok, ngi donkam ïa ki ropeway ba ngin kit na kine ki jaka rep sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Bad ha la poi hangne ruh ka ïew ruh ka long kaba ïakynduh jingeh bha. Te halor ka ïew ka hat ngi ngeit skhem ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa pyrshang ban connect ïa ki nongthied katba lah ei na ka bynta ban pynconnect ïa ki mar rep kiba mih na kane ka thaiñ kiba pawnam kum khamtam kum une u soh Mynken, kumba ngi ong u soh Mynken Naka ba ngi ong, te u dei uba pawnam, uba sat, uba long number one ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Ngeit skhem ba kane ruh un dei u mar uba ngi lah ban pynpawnam nangne shakhmat. Te mynta ka sngi ruh ngi sngewdon bok ba ngi la ïoh ruh ban pynskhem ïa ka HFU Phlang Diloin Circle bad nangne shakhmat ngin sa nang ïatreikam lang bad lyngba kane ka circle ngin nang pyntylun ïa ki kam kiba ngin sa nang ïatreikam nangne shakhmat. Khublei shibun.